Menha ka arpo sau tarik unai jemang arpo ar kaseng salishin jong ka Shillong province kalapdiang ya kad arngut ki brodar sya ka jinglong salishin bashir ta jong ki hakaba kitei ki kad arngut ki samla kila smai ban im kuj soti bat ko ngu shirta ka jing im jong ki kum kadak ban ai ngu yo blei ubala khot yo wei na ki bahaying jong ki ban long u salishin shirta u light star lien sun bat ipara jong u kila rawai kan ut ta kasur melung ban sngongu yo blei na ka benta ka te ka jingkar ku bakila yo
tersebut.